Ngai ku boleh fi barok ada ka kerteng ka jong utrai ku boleh shibun fi barok ka baju pet na ka wi ka por si wi ka por e ka jing hikai na ka tien ka jong boleh na ka ni ka channel ka jongi na ka ni ka rensan ka bangi dan hang ne sa shi sen ngan ang fi ai ku boleh fi da ka kerteng apa tiang tam jong utrai jisu ha ka ni ka kenti ka ba mentang ka dan ban kran fi ka tien ka jong utrai nga ai kerteng ini ka jingkran ha ka ni ka por ka jing im ka ba bet ngan kran art ligi benta ini di benta ka paningkong ka jing im ka babet let's say tangkum ka jing lamprang kawai ka mga don ban ong ifi gini ka por haba shabangan kran ni ka tian ka jong utrai kan mau ka jing hikai la ka jing kran jong ni ka tian jong oblay na ka ni ka ransan ka day bante yafi ki bas ngap ka tian ka jong utrai ang tapat de da ka ni ka jing kran ka pamenta kham tam nei le ngasngau ko man si ong kum ni ba fin pe ya la ka jong ka nongrem fin pe ya la ka jong ka jagayang haba fi ong long kristan haba fi ong deu kristan haba fi ong dei ka kristan balai nga kran ni ka jim ka babet namar fimla ban len paralok ka emlang ka salang ka bangingi em ka ni gisingi ka society ka bangingi em ni gisingi duna shisha ki breu ki babet da duna shisha ki breu ki babet to ngila dai ban long bangi kum unawa namar bangi dai ki kristan jeng gisi ke bakhado ngila dai ban long kum unawa ubangi puli ha ka genesis kal long ban riu ka khot ka bakhandai ka baong u babet ha ka pateng ban riu jang u tong yin long ki babet ladang yang long kristan tong yin long ki babet ha ni ka pateng ban riu bangi em ni gisi ke bakhado balai ngini keren ni ka jing ka babet namar ka bakhado ngano finipor ka jingim kristan ka dei balong ka jim ka babet lada ka jim kristan ka dei kam dei ka jim ka babet nangno ngini khmilenti ka jing bet paralok na ai pat ngin khmilenti ka jim ka babet lada ngigi kristan ngim bet nganong sa chisen ka jingim ka babet kata ka dei ka jingim kristan ka dei wai hai ni jing lamprang lada ngim bet Fila dangim bet habang yung ilang kristan la dangim bet kumno paralok ngin pensisya siya ka imlang sa alang bangin digi kristan hato katakap de gajing leran ngano sa isin la dangim bet kumno ngin pensisya siya ka imlang sa alang bangin digi kristan ublayon kur huifing ini kran ini kajim ka babet hay ni bentay ba ningkong ngadan man kran ini kajim ka babet ngan kran shway ka ay ka baday hapo jangi ka bahpo hapo jang gajing im jangi kabah kiwei ki kentian kiwei ki nam da yu ithan wala ka dai ka jing shi shapat baka ai ka badan po jingi ka pau hi shaba ya ka tangi ngis ngau thu handai ka bang adon manang fine por ngan kran sha ka badai po jingi kabah kiwei pat ki kentian ka mod ublei pat u yu i namar ublei de wi ilu de ka do not ka jingi baro ngan kran shwa ya kata tingan kran artli hang ne ka ai kata ka jingim ka ba bet ka ba haladihi ka ba hapo jingi kaba hagajing syakan pau hi sabare katang yam labanan dai kaba ublei uyoi ma ublei uyoi ngingi so tho ki ai ba ubre ule anakala apa sabar ki brigi salengo ki ang ule kumta kaja kumta henry utu ubre ula da punya ka tu ula da perkhat ka tu la aslam bha ti ya kata ka ba hapo jengi ublei ula ila aslam bha da gisnam ro kala ban long ublei da kisnam me kata ngine kran shoy kata kan ka jing ka ba bet ngine kran shoy ka jing bet ka ba de hapo jengi namar ta ka daw ka ba ningkong ka ba ngadon ba fi por ngine kran ka jing bet ha ka do anot larang ikran ka jim ka babet ka jing bet ka sedang na ka do anot para lak ka jim ka babet to larang ikran ha ka ni ka rukom ha ka jing shisha para lak u kristan haba kran ni ka jing long kristan ka daw boro kalong ka de namang ngila adang ka do anot ka batamai fikin mau ya ka kitab Ezekiel ka lang ba live hun riu ka dekat ba arfun riu ba obleong ngan ai ka do anot ka batamai fi habangi kela ka bemot lada fila kela ka bemot shisha lada fila pediang ya Jesus Christ ken mau fidan ega donor ka batmai film don show ka to donor mau film don show ka to donor ka be fidan ka donor ka batmai hakan jing shisha ngi de lang gi ba bet namar ngi don ka donor ka batmai ngi de lang gi ba bet namar ngi don ka donor ka batmai namar ka ta ka daw ka bangadon banai fine ka por ka de ka ne hakan jing shisha Gimla hidup banong mengilong Kristen, lalang gimdan ya kata ka do anot ka batmai. To, marta ka dangan season, ngap hangan ang fine away. Kano ka jinglong Kristen ka baklam da ka do anot ka batmai, kalaban lang tang ka jinglong niam, kalaban lang mo siyele buat teneng yano, kalaban lang
dah kata kerukom rai uji ke jinglong Kristen ka basisha ka dai bangi dada ne ka donot ka bathma ngi da kala ka bot ngi da priang yu Jesus Christ haga jing em jengi to namar kata ka dah banga kran ne ka jing em ka babet ya ka ba shapo jang ka jing jengi ngi hapan so to ngi kran ne kata ka ba shapo jengi ka inner being jengi ne hakiwi ki kiten ubreu ba shapo ngi kran ya ka jing bet jong kata ka motif ka jengi ni kata ka jing temu ka ba shapa jeleu jang ka jing em jengi ngi kran ya ka jing bet ya ka conscience ni kata ka jing ya tip lem ka jengi sachisian ya ka ya ubreu ba shapo jengi ya ka jing temu ka jengi ya ka jing ya tip lem jengi hakita ki lightly ngi don kampan long ki brio ngi don kampan long ki ba bet to skap ngane fini por lada ngim bet hakado anot kala atikna lupa bang yinum bet aka jing imjingi demar taka daw habaga bible lakran jam ya kane kumno bangin sumar ya kata ka do anot ka bathmai ka badana po ajangi ka do anot ka ba jam ka bangil ayo habangi kalabumot haga proverb kalang basaw ka khot ka ba arfu lai ka tien jang oblay kong ni to recap ya la ka do anot da ka basumar e nabanaka ki wan ki jingmi jang ka jingem ka Bible kada kran jam hadu kata-kata bagabal kong recap yala ka doonot kada ka duty jong phi kada ka kamram jong phi kada ka kamram jong aku mu Kristen bangan recap ya ka doonot ka jong ba fin recap ya ka doonot jong phi dai namar naka kimi lot ki jingmi jong ka jingem ang ka Bible ngi habban recap ya ka doonot ka jongi to kai ka ba nga don ban ong ifishu shu kada ka ne ngap ha habang ikran ya ka donot jengi ko mangalong ifimantan ngakran ya ka jingtmu jengi ka motif ke jengi ngasi sutanat ya ka to ka kitab ka gospel jong Matthew kalang basan ka khot ka bapra ki kentien jong Jesus Christ hakato ka por ka ba laong ya ka jinhi kai halor jong ulom kala nang ka basan ka khot ka bapra jong ka gospel jong Matthew su try ong kumne sok ki ba kho ya ka donot da ba kin yo i yo oblay ngasi sutanat ne ka khot Bible baka Bible kong sok ki ba kho ka donot kin yo i yo oblay ladang i kho ya ka donot la ka motif jengi ka jingtmu jengi de ka kho kai ka ba ka Bible ka kran kong ngin yo i yo oblay barong i kwa ban i you try barongi ko abani utrai ndri ka Bible ka ay ka ni ka batikana bha do kata-kata baladangi khoi ka donot gen yo iyo try to ngin khoi paralok ka jingtmu ka jongi ka jingem ka jongi ka baar to ngin khoi ha ka jingetep lem ka jongi pitip ni fimtip ka jingetep lem jongi kum ki Kristan ngan ong la ka ong da ka ni ka ktian lada fi de ki Kristan ki bashisha ki bala da lap shisha ka jingkal ka mot fila da priang shisha u Jesus Christ ka do jong fi pitip ka Bible ka ong kum ni ka jingetep lem jongi namar syua bangin kalam mot ka jingetep lem jongi kala balong ka patinget kala balong ka bam khoi kala balong mo kalaban lang wat kabala thang sao ang katiyan jang blay henry ha ka por bangi kalaban wat ka Bible ka kran sai kadar ka ongkum ne ha ki Hebrew ka lang bakhanda ga dokhat bakhat sao ka leyu ka snam jang Jesus Christ ga jingi tep lam jingi ka Bible kom ne da kat no tam ka snam o Chris ubada o mensim pam jukut ula aingo yala dia ba klam jing du na ha blay kan ban ko ya ga jingi tep lam jang phi na ka jingle bayap ya ga ban shakri ya ublay ubem laka jingetip lam jong ngi sya bangin kala ka mot laka jingetip lam jong fi syam kala mot kala ban long kabala thang sao hendai ka snam jong Jesus Christ kan pan khuat na kata ka jingle bayap bangin la ban shakri ya ublay baem kamot menta fi sau thu khlem ka jingetip lam ka ba khuat phinom la ban shakri ya ublay ubaem kan ma par la ka lanang gidan ka jingetip lam ka khuat kamot ka jingem jingi ka dei ka ba bet kajim jingi de babet hakalon nga ba arpu sao jang ka kitab ki kam ki apostle ka dekhat ka ba khan rio apostle Paul uday ubrio ba kraw jang ublay ya ka jing kraw jang ni ubrio phin lap ru ha ga ni ka dekhat ngat ong sei sen ya ka jing kraw jang ni ubrio phin lap ru ha ga ni ka dekhat wangkum nos nga ba arpu sao khan rio kam ki apostle wangkum ne hakani nga hiru nga pen melian ya la de ban yo khlam da puat ka jingetip lam ba khlam pen thot shau ublay bat shakibrio kumnoang hagane ngahiru ngapan mlian yala de ban yo khlam da pot ka jinga tiplam ba khlam pan thot shau blai bat shakibrio une upro ngapan mlian ban bat ka jinga tiplam ka khoi ka bamdan jing thot bamdan jing thot ka ba nom pan sange ka jire janga ba blai wat bat ki para brio ro
ai bangin yo egane paralak ka jim jingi bangin laban em ka jim ka babet ka sedang na ka dot ka babet ka jim ka babet ka sedang na ka jingi tip lam ka babet hallelujah ka balai ka ba ngadon ban ang ifini ka por nga ang ifina do mende kan ma haba ka bible ka krane haba nga krane ka jingbet ka dot ka krane ka jingbet jong tau breu ba shapo jingi kan ma ya ka dot ya ka mensim jingi la khot breu ba shapo jingi ka inner being jingi ka chiti ka baneng kong jong u Yohanes ka lang balai dekat bar puai ka dei ka weni dekat bible ki ba kodor hai jing im barit jonga man ka por bang perkhat fang ka donot ngam jula ya lat ka jing perkhat jonga na ini dekat bible iwe Yohanes ka lang balai ka dekat bar puai ka ini gintian ki ba sngot na fang ka donot jongi ngap pa ka bible gong kumde ko heb ba iet lada kata ka donot jongi kampen ram yangi tingi don ka jing sngo shlur sha ublai sa sisian ko heb ba iet lada kata ka donno jingi kampen rem yangi tingi don ka jing sngo shlur sha ublai ka bible kong lada ka donno jingi kampen rem yangi ka ega man pen rem yangi ka jingi tip rem uta ubri wa sha po un sngo rem namar kadon ke bakla namar kadon ke bam khoi namar kadon ke bam dei lada kala rem ka dono jingi lada kala rem ka man sim jingi lada tau breba support jingi ula rem nginum tsngau shlo rahmat jaw ble angane ka dekat bible namar ta ka ngan ang sachi sen hai ni jingkran belen kot janga lada ngi bet ka dono ka jingim jingi ka bala bet khade wai ka ka ban yarap yangi bangin bet ka dono jingi ngin besar da ka dono jengi bakan bet da ngin fit ya kan ka dono jengi da ngin besar ni ka dono jengi bangin bet ka sam ka bispa khat khandai ka khat ka bakhat away u david uang ngala rikhop ya ka ktien jame hala ka dono khnang bangan om le pop ya me paralok fika bani ya ka dono ka bakhoi pendap ya ka dono jefi de ka ktien jang play besar ai ba ka jing besar ka ba im jang ka ktien ka jang oblay kan dap ya ka dono jefi katakan pelong ka donot ka babet ada ka donot ka babet ka jing im jang firu kan bet ka ba ar ka ba ar ka ba ngide ban bet ka jing im jingi bakan bet ka ba dang ye dei bat ka ba shapo jang im jingi ka ba ublehi uban yu ki para brio lekin mdala bani ithan ka ba ar ka dei tungin bet ka jing mot ka jing perkhat ka jing bet ha ka jing mot ka jing perkhat ken mau ka jing mot jing perkhat jingi ka dei ka ba stat ba ka jing mot jing perkhat jingi ka dei ka ba stat kaba stat ha ga jimut berkhat jengi pisau thu e kata hadu kanu ga jimut berkhat ga stat la rangi berkhat e kanu ga jaka ka ba jengai de spa kilometer season berkhat kalawan ha ga jimut jengi kata de ga jing stat ga jimut ga jengi na lo kata ga jimut jengi ka stat ban kem ya ga bhan he ga sneuro hadu kanu ya ban sumar bhai ga neuro ga jimut ga jengi kaba ar kan mau ka jimut jengi kala bandai kum ka person tio khmat jong ble ne kala ban lang ru kum ka jakat henyot oh sngo ko ba e ma ta ka tian kala ban lang kum person tio ba itna khmat jong ble na bang ga jingmut ka ba khoi ne kala ban lang ka jakat henyot la da jaba ki ki ba tiget ki bam itna ki dan ka jingmut na bar ngite ba ga jingmut jingi mdan ki ki bani e wala ngite ba ble tu yo i kata de ga ba ar ka ba lai ka bang don ban ang ifini ko por kan mau ka jingmot ka longkong ka badan thama ka jingmot ka longkong ka badan thama ka jingim jong bari tengin le bhai ka ne parlak tengin le bha khat do nganong kum ne lada ngi bet ka jingmot ngin bet ka jingim lada ngim bet ka jingmot nginam bet ka jingim namar ka ei ka bangidan ha ka do not amap yang ka ei ka bangidan ha ka jingmot ka bala ya khle lang bat ka ei ka ba mi na ka do not jingi ka ei ka bombe ka bala awan ha ni ka jingmot ha ka wai ka si ka sakha ha ka wai ka si ki bring se i ka jingbe ha ka wai ka si ki bring se i ka ei ka bam itana na ka jim jingi ka daw kam dei ba ka shumi kum tu ka dei ba ka la don kham slam ha ni ka jingmot ka jingi ngano se sin la dangi bet ka jingmot ngin bet ha ki ei baro ka wai ka bang dan ba ni fini ka por ka ne kan mau par la ka jingmot jingi fim la ban lan ngidan ka jingmot ka ba thamai ngidan ka jingmot ka ba thamai ha ka jing tho jong Paul chau Titus u apostle Paul Ukraine kata ka jingpen thamai ka regeneration Ukraine kata ka regeneration lane kata ka jingpen thamai tongan na pule ha ka shiti jong Paul chau Titus kalang balai ka dekhat ka ba san u apostle Paul u tho kom ni hau Titus wang ti ulapen em yangi om na ki jingle ka hok
ki bang ngihingil le henrai kat bakom ka jing isnai jungu da ka jing sat ka jing kha arsian bat ka jing pen thamai umen simakhoi kan mau paralak ublei ula pen thamai ngi yau tu breu ba shepo ula pen thamai kan thop ye ka jing mot jingiro namar kata ka daw ngi puli haki haga jing tho jong upol sigi rom kal nang ka ba khat ar ka khot ka ba ar ka tien jong uplai kom ne tangan da puli ye kane ya kan iru ngana puli rom kal nang ka ba khat ar ka khot ka ba ar ka tien jong uplai kom ne skap ha batu wat pen seriam ren kat eladi ba kan ka perthai hindre tu pen kala dron eladi kan ga jing pen thamai ka jing mot jong fi kana ba fi atip ka ba kumno ka mon ka jong uplai ka ba bha bat ka ba pen sau bha e bat ka ba janai de Kena kat Bible kong kumno, kong penkelador no eladi, daga jing penthamaya ka jing mot. Balai idon bor ban penthamaya ka jing mot. Namar ka tai ka jing penthamaya jong umun sama khoi kala at don hagaman sem jengi ka regeneration ka jing penthamaya jong umun sama khoi kala don utau inner man jengi utau ubri baspo jengi. Namar ba uniu inner man jengi ubri baspo jengi ude wala penthamaya umun sama khoi ngila banwan ra kata ka jing thamaya hado ka jing mot ka jengi ong ka ni ka dekat Bible. Namar kata-kata tongin le bha kita gi baro to de namar kata-kata ka Bible ka hikai yangi kumnongin practice ban perkhat anda fi pilawan rai kata ka jing thmai jang ka men sem jang fi jang ka dono jang fi tau bre bespo haka ne ka jing mot ka jing perkhat ka de ga duty jangi ka de ka kamram jangi kombalong ka do anot Tori khop elaga donot ong tega proverb saw arfula kum joro ega jingmot ka Bible ka hikai kum nongin le kum nongin practice ga jingmot jangi ka tho hai kata ka tho ha ki Filipi kalang ba saw ka khot ka ba kalang ba saw ka khot ka ba pra ka tien jong blai ka ong ne skap ha kalang ba saw ka khot ba pra jangi Filipi ka ong kum ne skap ha ha ga ba waino ko parbanget ki ake ba shisha ki ake ba don buram ki ake ba hok ki ake ba khot ki ake ba itanat ki ake ba dayaro la da don ga no ga jing bha la da don ga no ga jing ro to pen perkhat ya kini ki ai oh ka Bible kong kini ki ai ba sautanat bang pule ka Bible kong practice penmelian perkhat ini think on these things ang hagtin English perkhat ya kini ki hihab ban snotho kumno fin pen malian ba fin perkhat ya kini ka jing perkhat kani ka Filipino ba saud ba pra ka ya kata phila don ka bor jang ka jing thma pen thma mun sim kho jang le la da finang ban perkhat kini ki ai ke ba ka Bible ka ne fin bo e ka jing mu perkhat fi namo ban fin pelong e ka jing mu perkhat jang fi ka ba kho ka ba bag hallelujah to khat do wa ngat ong sajisian kombang ong fi da ai fin pendap e ka do no jang fi kumtar sajisian da ai fin pendap e ka jingmot jang fi da ai fin pendap e ka jingmot jang fi ka sam ka ban kong ka khot ka ba ar ka tien jang oblei ka ai ka jubab da ai ngin pendap e ka jingmot jangi ka sam ka ban kong ka khot ka ba ar ka tien jang oblei ka ong yakini kikin tian tangan puli ka Baik ka Bible kong nga sam ka baning kong ka khot ka baar. Henry uba ka jing sngo bha jengu ka ha ka hukum utrai bad ha ka hukum jengu uperkhat senyas ni. Tapi puli ka khat ba sepo song on lang ko mudeng ba thong kirat ro jeki wa om gisla jong ki nam yap on sei so ahla ka yam weuta u ban long kumta uba ka jing sngo bha jengu ka ha ka hukum jeng utrai. Lada ka jing sngo bhaji ka de ka hukum jung tra lada ka jing mot jingi ka dap de ka ktien jong oblai ka dap de ka nongrem jong ka ktien ka jong oblai kata ka de ka jing mot ka ba koi pakhia kata kan long ka jing mot ka ba job kata kan long ka jing mot kata kan long ka jing mot ka ba khuai ka ba bag oblai un kur khuifi lada fidon ka do anor ka ba bag lada fidon ka jing mot ka ba bag ka jing im jong fi ka ba bag oblai un kur khuifi amen